Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ïaroh ïa me ko Jisu. Mane ïa me ko Jisu. Mane ïa me ko Jisu. Sngewnguh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa U Trai. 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 Halle, halle, halleluia. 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 Ngi ïaroh ïa me ko Pa. Ngi ïaroh ïa me ko Pa. Ngi ïaroh ïa me Jisu. Ngi ïaroh ïa me Jisu. Ngi ïaroh ïa me Mynsiem. Ngi ïaroh ïa me Mynsiem. Halle, halle, halleluia. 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 Na ka Salm 135, ka dkhot kaba nyngkong ka ong: Alleluia, to ïaroh ïa ka kyrteng U Trai. To ïaroh ïa u phi ki shakri U Trai. Na ka dkhot kaba lai ka ong: To ïaroh ïa U Trai, naba U Trai u long uba bha. Tyrwa ïaroh ïa ka kyrteng jong u, naba u long uba sbun. Ko hynmen ko para, kine kyntien kane ka Salm ba khot kawei ïa ngi, ba ma ngi ngin ïaroh ïa ka kyrteng jong U Trai, ba ma ngi ngin ïaroh ïa u, namar ma ngi ngi long ki shakri jong u. Bad ka khot ruh ïa ngi ba ma ngi ngin ïaroh ïa u, naba U Trai u long uba bha. Ba ngin rwai ïa ka kyrteng bakhuid jong u, naba u long ruh uba sbun. Ha kane ka por, da ka jingkmen, te ngin thaw ki kti, te ngin shah ha khmat jong U Jisu. Ngim lehraiñ ïano ïano, hynrei ngin thaw ki kti, ngin shah da ka jingkmen ha khmat jong U Jisu. Ngin ïaroh ïa U Jisu, naba u long uba bha, naba u long uba sbun. Ngin ïaroh ïa ka kyrteng bakhuid ka jong u. Ngin ïaroh ïa U Blei Kpa, ïa U Blei Khun, ïa U Blei Mynsiem Bakhuid, ïa ka Trinity bakhuid. Ha kane ka por ngin rwai da ka jingrwai kmen kaba jam. Ïaroh, ïaroh, ïaroh ïa U Trai. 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 Halle, halle, halleluia. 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 Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. ïaroh ïa ka jingim kaba khuid. Ha kane ka por shisien pat ko Hynriew ko Para, to ngin pan ïa ka bor na ka jingpynkhuid na U Jisu. Ai ba U Jisu un nang pynkhuid ïa ngi. Ai ba U Jisu un nang isynei ïa ngi, un nang pyndam noh ïa ki pop jong ngi da ka jingsbun kaba khraw jong u. Ai ba U Jisu un nang pynthymmai ïa ka jingim ka jong ngi, ba ma ngi ngin long ki briew kiba thymmai, ba ma ngi ngin long ki briew kiba la pynkhuid ïa ka snam kaba kordor jong u. Ai ba U Jisu un nang synreit ïa ngi da ka snam jong u kaba u la plie ha ka Kalbari. Kan sei khuid ïa ngi, kan pynkhuid ïa ngi, ba ma ngi ngin dap sha lyndet da ka jingkhuid. Kumba ngi la ïohi na ka Salm 51, ka dkhot kaba 10 ka ong: To thaw ha nga ka dohnud kaba khuid, A Blei, bad to buh ha nga ka mynsiem kaba thymmai bad kaba ïaineh. U Syiem David u la duwai ka jingduwai kylla ba mut ha U Blei, to ma ngi ruh ngin pan ïa kata ka bor, ïa kata ka jingisynei na U Jisu. Ngin kylla kaba mut naduh mynta ba ma ngi ngin ym ngop shuh ha ki pop, hynrei ba ma ngi ngin don barabor hapdeng ka syndah jong U Jisu. To ngin pan ïa ka dohnud kaba thymmai na U Jisu, ba U Jisu un nang ai ngi ïa kata ka dohnud kaba thymmai, ba un thaw ha ngi ïa kata ka dohnud kaba khuid, ba un buh ha ngi ïa kata ka mynsiem kaba thymmai, ba ma ngi ngin long shisha ki briew kiba thymmai ha ka mynsiem jong ngi, ha ka dohnud jong ngi, ha ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ka jingim jong ngi man la ka sngi. skhem ba U Jisu u la pynkhuid ïa ngi, ba U Jisu u la pynthymmai ïa ka jingim ka jong ngi. Sa shisien pat ko hynmen ko para, ngin khyllipmat, ngin piar ïa ki kti jong ngi, ngin plie ïa ka dohnud jong ngi na ka bynta ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Ai ba U Mynsiem Bakhuid un wan hiar halor jong ngi, un pyndam ïa ngi da ka bor ka jong u, un pynsleh ïa ngi da ka jingstad Blei ka jong u, ba ma ngi ngin dup lah ban sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei kaba yn sa pynshai ha ngi iwei pa iwei ha kane ka por. Ai ba ma ngi ngin nang lah ban im shisha katkum ka saiñdur jong U Blei, katkum ka ktien ka jong U Blei kumba ngin ïohi na ka kitab jong u Joel, Nongïathuhlypa, ka lynnong kaba 2, ka dkhot 28, 29 ka ong: Hadien kane yn sa poi ka por ba ngan theh sei ïa U Mynsiem jong nga halor ki briew baroh. Ki khun shynrang bad ki khun kynthei jong phi kin sa ïathuhlypa, ki hynmen ki kro jong phi kin sa ïohi paw, bad ki samla samhoi jong phi kin sa ïohi paw. Wat halor ki shakri shynrang bad ki shakri kynthei jong phi ngan sa theh sei ïa U Mynsiem jong nga ha kito ki sngi. Ngi ngeit skhem ba kine ki ktien kin urlong shisha ha ka jingim ka jong ngi, khamtam eh ha kane ka por ha kaba ma ngi khot kyrpad ïa U Mynsiem Bakhuid ban wan hiar halor jong ngi. Ko hynmen ko para, ai ba kine ki ktien kin dup ban long doh long snam ha ka jingim ka jong ngi. Ba ngeit skhem ba kine ki ktien kin sa urlong shisha ha ka jingim ka jong ngi. To ngin piar ïa ki kti, to ngin plie ïa ka dohnud jong ngi na ka bynta ka bor jong U Mynsiem Bakhuid. Ai ba U Mynsiem Bakhuid un wan ban pynsleh ïa ngi, un wan ban theh sei ha ngi ïa ka bor ka jong u, ba ma ngi ngin dup lah ban im shisha katkum ka mon jong U Blei, katkum ka saiñdur jong U Blei, ba ma ngi ngin im barabor ha ka syndah jong u, ha ka jingim ka jong ngi man la ka sngi. Ko Mynsiem Bakhuid, wan halor jong ngi, pyndap da ka jingkhuid ha dohnud jong ngi. Ko Mynsiem Bakhuid, wan halor jong ngi, pyndap da ka jingkhuid ha dohnud jong ngi. Ko bor jong ka pyrthei, pynsleh da bor jong u. Haleluya, haleluya. Haleluya. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta kane ka sngi. Ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingaiei, ka jingkyrkhu baroh kaba me theh halor ki khun jong me lyngba ka convention. Man u bnai kine ki khun jong me ki shait don hangne ha kane ka ïing kyntang. Hynrei naduh ka por lockdown kine kim ïoh lad shuh, ko Trai, ha kaba ki shim bynta ïa kane ka convention na la ka ïing ka sem jong ki. Me nang pyndap ïa ki baroh da kajuh ka jingaiei kaba ki shait ïoh mad bad ïoh pdiang lyngba ka jingshim bynta shitrhem jong ki. Kyrkhu kyrdoh ïa ki longïing longsem jong ki ha kaba ki plie ïa kane ka channel bad ki sngap ïa ka jingïalap ïa ka ktien bad shim bynta ïa ka jingmane sakramen. Ai kiba pang kiba shitom hapdeng jong ki, ki nang ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Ko Ri Khuid baroh, ïasaid lem na ka bynta baroh kiba sngap lyngba kane ka channel ïa kane ka Bible Convention. Ai ka jingangnud jong ki baroh ka nang kaba seisoh. Ai kiba pang kiba shitom hapdeng jong ki, ki nang ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Ïa kiba la don ha ka jingtem mraw, jingshatem mraw, ki nang laitluid, ko Trai. Baroh ki jingsngewsih ki jingkhuslai ki nang laitluid. Ïa kiba don bun ki jait ki jingkhuslai kaba ïadei bad ka spah ka tew, ka suk ka saiñ, ka jingïatylli jong ki ïing ka sem, ai ki nang ïoh pdiang ïa ka jingaiei, ïa ka balang jong ki, ïa ka ïing ka sem jong ki, ïa ka shnong ka thaw jong ki, ki nang ïoh jingaiei. Lyngba kane, ai ki khun samla shynrang bad kynthei ki nang ïoh ka jingkyrkhu kyrpang. Ïa ki khynnah hapdeng jong ki ki nang ïoh jingkyrkhu. Ai ki khyllung ki nang ïoh jingkyrkhu. Ïa ki marjan marpa jong kiba sngap ïa kane ka ktien ki nang ïoh jingkyrkhu. Ko Trai, ai baroh kiba ïoh shitrhem ïa kane ka channel, ïa ka retreat center, ïa ka Bible Convention, ki nang ïoh jinglaitluid lyngba kane ka sngi. Ko Trai, ngi kyrpad ruh lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti. Ko Maria Theisotti, ri sumar, pei sumar ïa ki khun baroh kiba ïeit ïa u Khun jong pha. Ai ki nang ïoh mad ïa ka jingshemphang, ïa ka jingsngewthuh mynta. Ngi nang aiti ïa baroh ka jingangnud jong ngi jong kane ka convention. Ai U Trai u nang pyndap pynbiang ïa ngi da lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti. Ma ngi kiba pynïaid ïa kane ka convention, ïa ka jingduwai, ïa ka jingïalap, ïa ka jingmane sakramen, ka long kaba seisoh ha ka jingim jong phi lyngba ka Maria Theisotti. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohpop jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long katba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ko hynmen ko para, ngi pdiang burom ïa phi baroh na ka bynta kane ka Bible Convention kaba ngi shait pynlong man u bnai ha ka sngi Saitjaiñ ba ar hangne ha Mawklam. Bad ngi wan poi sha phi lyngba kane ka channel mynta ka sngi ban puson ryngkat bad phi, ban duwai na ka bynta jong phi, ba phin dup ïoh ïa ka jingim mynsiem, phin dup roi, phin dup heh ha ka jingim mynsiem, ba phin dup ïoh jinglaitluid, ka jingkoit jingkhiah na ka jingpang, na ka jingshitom jong phi. Ai U Trai u nang kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh kiba sngap lyngba kane ka channel. Pynshlur ïa kiwei ruh ko hynmen ko para ban ïa shim bynta ïa kane ka Bible Convention kaba man u bnai ngi pynlong na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Kumjuh ruh ko hynmen ko para, ka nang pyndonkam ïa baroh ki program kaba ngi dang ai lyngba kane ka Holy Redeemer Renewal Centre channel. Ba phin nang ïoh myntoi shibun lyngba ka jinghikai baroh. Bad ha kine ki sngi ngi la sdang ïa ka jinghikai na ka bynta ki khynnah lyngba da i Father Lijok, sa nang hikai ïa ki khun jong phi lyngba ka jinghikai jong u Father. Bad ngi la sdang ruh ïa ka retreat pynkoit pynkhiah ïa ka longïing longsem. Naduh mynhynnin ka sngi phin nang peit, phin nang puson. Bad man ka sngi nyngkong, sngi Balang bad sngi Thohdieng nga nang ai ïa phi ïa kane ka jinghikai kaba ïadei bad ka longïing longsem. Te ai mynsiem ïa kiwei ruh, ai kiwei ruh kin sa tip ban bun ki briew lehse kim pat tip shaphang kane ka channel. Sa long kiba pynphriang ïa kane ka channel. Ym dei namar ka channel, hynrei na ka bynta ka jinghikai kaba ngi dang ai. Khnang ba bun ki briew ki long kiba myntoi lyngba kane ka channel. U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh ko hynmen ko para ha kane ka sngi jong ka Bible Convention. Ko hynmen ko para, lada phi kynmaw, lada kiba sngap na kane ka channel, nga la hikai ïa phi, une u bnai u long u bnai jong ka snam ba kordor jong U Khrist. Bad nga la ai ruh kawei ka jinghikai ïa phi shaphang ka jingkordor jong ka snam ba kordor jong U Khrist. Bad ngi la hikai ruh ïa phi kawei ka jingduwai, Rosary jong ka snam ba kordor jong U Khrist. Bad ngi la upload ruh ïa ka jingduwai kaba la ïalam da ki co-worker jong ka Holy Redeemer Renewal Centre. Sa nang pyndonkam, lehse don na pdeng jong phi ki bym pat tip, sa nang peit biang na kane ka channel, phin sa lap ïa kane ka jingduwai, Rosary jong ka snam ba kordor Jisu Khrist, bad kumjuh ruh ïa ka Litany jong ka snam ba kordor Jisu Khrist. To long ba duwai man ka sngi. Ym dei tang ha une u bnai, hynrei man ka sngi. Namar U Jisu u la pyllait ïa ka pyrthei, u la pyllait im ïa ngi baroh na ka tyrsim jong u bymman, na ka pop baroh, lyngba ka snam ba kordor jong U Khrist. Kaba mut kane ka jingduwai da ka jingshisha ngi dei ban duwai man ka sngi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ko hynmen ko para, ha kane ka jingduwai convention nga khot nga wer ïa phi baroh ba phin nang im shitrhem bad phin nang shim bynta shitrhem ruh ha kane convention. Kito kiba don Bible, sngewbha buh ïa ka Bible hajan jong phi, khnang ba haba nga kdew kano kano ka ktien U Blei na ka Bible, phin sa nang peit ruh, phin sa nang ïohmad ruh ïa ka bor jong ka ktien U Blei ha ka jingim ka jong phi. Bad kum ka jingsdang jong kane ka convention, nga kwah ban pule sa shisien ïa kane ka bynta na ka kitab Jingpynpaw. Nga la hikai shisien ïa phi, hynrei kum ka jinglymprang jong kane ka session, nga kwah ban pule sa shisien ïa kane na ka kitab Jingpynpaw kaba kdar 11. Kitab Jingpynpaw kdar 11. Te nga la ïohsngew ïa ka sur bajam ha bneng kaba ong, la poi mynta ka jingpynim bad ka bor, ka hima U Blei jong ngi bad ka bor synshar jong u ba la sleh jong u. Naba la shop noh arsut ïa u nongmudui ki para jong ngi, uba mynsngi u ïai mudui ïa ki ha khmat U Blei jong ngi. Ma ki ki la jop ïa u da ka snam u Khun Langbrot bad da ka ktien jong ka sakhi jong ki. Namar wat ha khmat ka jingïap kim shym la ñiewkor ïa la ka jingim. Ko hynmen ko para, Kane ka long ka ktien kaba seisoh shibun ha ka jingim jong ki bangeit. Kane ka long ka ktien kaba hikai ïa ngi kumno U Jisu u la pynim ïa ka pyrthei baroh kawei. Kumno U Jisu u la pyllait lut ïa ngi na ka kti jong u bymman. Kumno U Jisu u la thied ïa ngi da ka dor kaba rem ban ïada ïa ngi, ban pynim ïa ngi, ban pynlong ïa ngi kum ki riewkhuid ha khmat U Blei. U la pynlong ïa ngi baroh riewkhuid. U la pynlong ïa ngi baroh kiba khuid. U la pynkyndang ïa ngi baroh da ka bor jong ka snam jong u. Ïaroh ïa U Trai. Te na kata ka daw ko hynmen ko para, ngi ki bangeit ha U Khrist ngi don ka bor bha ha ka jingim jong ngi. Ngi don ka kasta bha ha ka jingim jong ngi. Ngi kit halor jong ngi ïa kane ka kasta bha. Ba ngim dei ban long ki briew ba tieng, ba khuslai, tad haduh ba ngi kit halor jong ngi ïa kane ka kasta bha jong U Khrist. Ka kasta bha kaba U Jisu u la ai ka long ka snam ba kordor jong u. Namar ngi tip ka snam ka long ka bor, ka snam ka long ka jingim, ka snam ka long ka dak ka shin jong ka jingpynim. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Na kata ka daw ngi ïohsngew u nongmudui, u nongmudui uba mudui pyrshah ïa ki balaji jong U Blei, ïa kiba kynsai jong U Blei, ha ka miet, ha ka sngi, ha khmat U Blei. U ksuid, u mudui pyrshah ïa ngi. Ka kam jong u ksuid ka long ban mudui pyrshah ïa ngi. Balei u mudui pyrshah? Haba u ïohi ïa ka dak ka shin jong ka pop hapoh jong ngi, u ïoh kabu ban mudui pyrshah ïa ngi. Un pynkynmaw ïa U Blei barabor. Peit, une u la bakla. Peit, kane ka la bakla. Peit, kine ki la leh pop, ki dei ki jong nga. Ka pop ka long ka jinglong jong u nongmudui. Haba ngi peit pop, u nongmudui u kmen. Mano ba dei nongmudui? U ksuid. U ksuid u kmen haduh katta katta ban ïohi ba ngi ngop ha ka pop. U ksuid u kmen, U Jisu u sngewsih. Haba ngi ngop ha ka pop, u ksuid u kmen, bad U Jisu u sngewsih. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Dei na kata ka daw ngi dei ban sngewthuh U Jisu u la pynsngewsih ïa u ksuid da ka snam jong u. Shuwa ka jingïap jong U Jisu, shuwa ka jingplie snam jong U Jisu, u ksuid u kmen. Namar u don lut ka bor halor jong u. Um shym la tieng ïano ïano. Hynrei um pat poi pyrkhat, U Blei u long uba stad. Um pat poi pyrkhat, U Blei U Kpa un phah ïa u Khun marwei, ba marwei sha ka pyrthei ban pynim ïa ngi. Um shym la mutdur, um shym la phohsniew ïa kane. Bad ynda wan U Jisu sha kane ka pyrthei bad u la shah shitom, bad u la shah ïap, bad u la plie ïa ka snam, u ksuid u la duh bor. Shuwa ka jingïap jong U Jisu, u ksuid u la don bor. U lah ban tan ïano ïano sha ka syndah jong u, sha dujok. U lah ban tan ïano ïano sha ka jingjot. Ba ki briew kim pat don ka bor ban bat. Haba u ksuid u tynjuh, kim shym la don satia ïa ka bor ban ïada ïa lade. Tad haduh U Jisu u la shah shitom halor ka diengphna. U ksuid u kylla long u briew ba tlot. U ksuid um don bor shuh ha khmat ka snam jong U Khrist. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Sor u la duh ïa ka bor. U Sor u la duh ïa ka bishni jong u, ha ka mat ka snam ba kordor jong U Khrist. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ko hynrei ko para, dei lyngba ka snam jong U Khrist ngi baroh ngi kylla long ka sakhi. Ngi ïohsngew ha kane ka kyntien. Ma ki ki la jop ïa ki da ka snam U Khun Langbrot. Ki la jop, ki la jop ïa u ksuid da ka snam jong U Langbrot. Bad ynda ki la jop da ka snam jong U Langbrot, ki kylla long ki sakhi. Ki ïeng sakhi aïu? Ka ktien U Blei ka ong, bad da ka ktien jong ka sakhi jong ki. Ki dang sakhi aïu mynta? Nga dang sakhi aïu mynta? Nga sakhi na ka bynta ka snam ba kordor jong U Khrist. Phi kiba ngeit, phi sakhi aïu? Na ka bynta ka snam ba kordor jong U Khrist. Ngi baroh ngi ïeng sakhi na ka bynta ka snam ba kordor jong U Khrist. Lehse ki briew kin kylli, balei phi ngeit ha U Khrist? Balei phi ngeit ha U Khrist? Phin ong kumno? Nga ngeit ha U Khrist namar ba u la pynim ïa nga da ka snam ba kordor ka jong u. Lyngba ka snam jong u, u la pynjot tiaw ïa ka bor jong u bymman. Na kata ka daw ka ktien U Blei ka ong, ynda U Jisu u ïap halor ka diengphna, u la hiar sha ka niamra, u la pynduh ïa ka bor jong ka dujok. Nangta u la kyrsiew ïa kiba ngeit, u kyrsiew ïa bun ki riewkhuid. Ka snam jong U Khrist ka pynkhuid ïa ngi. Ka snam jong U Khrist ka pynkyndang ïa ngi. Ka snam U Khrist ka ïada ïa ngi. Bad dei ïa kane ka bor, ko hynmen ko para, ngi pynbna ha phi. Don bun ki briew ki tieng. Don bun ki briew ki tieng. Don ruh ki briew ki pyntieng ïa kiba ngeit. Ki ong, o hana don u mrad, hana don u ksuid ha ïing jong phi. Hana don kiba leit jadu mantra pyrshah ïa ki ïing jong phi. Ko hynmen ko para, phim dei ban ngeit. Ym don kino kino ki bor jong ka pyrthei ki lah ban pynduna ïa phi lada phi long ki khun ba la sait da ka snam jong U Khrist. Lada phi long ki khun ba long ba ngeit ha U Khrist, ym don kino kino ki sam ki lah ban pynsniew ïa phi, pynjot ïa phi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Dei na kata ka daw, ko hynmen ko para, ngi donkam ban shaniah tylli tyllan ïa kane ka bor jong ka snam jong U Khrist. Ngi pule, ngi pule ha ka kitab Leviticus kaba 16. Ha ka kitab Leviticus kaba 16 ngi pule ba U Trai U Blei u la ai bor ïa ki lyngdoh ba kin rah noh ïa ka snam jong ki masi bad ki blang sha ka temple bakhuid jong U Blei. Ba kin ïoh rah ïa ka snam jong u masi bad ki langbrot sha ka duwan ka dupar. Leviticus 16:14. Nangta un shim khyndiat ka snam uta u masi, un synreit ïa ka da ka shymriat kti jong u ha khmat ka ket jingïasynei. Na khmat ka ket jingïasynei un synreit ïa ka snam da la ka shymriat kti hynñiew sien. Not peit ïa ka number katno sien? Hynñiew sien un synreit da ka shymriat kti jong u ïa ka snam jong ki masi da ka ket jingïasynei jong U Blei ba don ha ka temple. Ïaroh ïa U Trai. Nangta ka kaba 19:19, Leviticus 19:19. Nangta un synrui khyndiat ka snam halor jong ka ba la ka shynriang ti hynñiew sien, un pynkhuid ïa ka bad un pynkyntang ïa ka na ka jingpynkhuid jong u paid Israel. Halor ka jingisynei, halor ki paid Israel. Katno sien? Hynñiew sien u synrui ïa ka snam jong u masi bad ki langbrot. Mano ba leh ïa kane? Ki lyngdoh, u Aaron bad ki nongbud jong u na ka jait Lebi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Te hynmen ko para, kane ka dei ka bor jong ka snam kaba ngi ïohi ha ka Jutam Barim. Nangta ngi dang ïohi ruh ha ka kitab Exodus, ka dar ter ter, ngin sa nang ïohsngew kumno U Blei u la pynim ïa ki paid Israel na Egypt lyngba ka snam jong u langbrot. Haba ki la synrui da u hisop ïa ka snam jong ka langbrot halor ka jingkam bad ka shorkhot jong ka ïing, ki la lait na u angel ba pynïap ïa ki khun prangsngi. Kito kiba don, ki bym don ka dak ka shin jong ka snam, baroh ki la ïoh mad ïa ka jingsngewsih ha ki ïing ki sem. Haba u angel nongpynïap u la ïaid ha ka Egypt, u la pynïap lut ïa ki khun prangsngi jong baroh ki ïing bym don ka dak jong ka snam jong u langbrot. Langbrot ba thymmai jong ngi ba dei U Jisu Khrist. Masi ba thymmai ba dei U Jisu Khrist. U Jisu Khrist long ka langknia na ka bynta jong ngi. Tang U Jisu Khrist u long ka langknia na ka bynta jong ngi. Ka snam jong kane ka langknia la plie halor ka diengphna na ka bynta ban pyllait ïa ngi, ban buh ïa kane ka dak ha ka ïing jong ngi, ban buh ïa ka dak ha ka shnong mat jong ngi lyngba ka baptisma. Te ngi long ki khun, ki long kiba laitluid. Ïaroh ïa U Trai. Ngi long ki khun ba la shah pynim da ka snam ba kordor jong U Khrist. Dei na kata ka daw ko hynmen ko para, ngi donkam ban ïeit ïa U Jisu, ngi donkam ban ïeit ïa ka snam ba kordor jong U Khrist. Ïaroh ïa U Trai. Nangta nga la ong, u lyngdoh Lebi u synrui katno sien? Hynñiew sien. U la synrui hynñiew sien ïa ka snam jong u masi bad langbrot halor ka khet jingisynei bad halor ka temple bakhuid ban pynkyntang ïa ki paid Israel. Mynta ngi donkam ban sngewthuh katno sien U Jisu u la plie ïa ka snam. Ha kine ki por haba nga la hikai ïa phi shaphang ka jingkordor jong ka snam, nga la kdew ïa phi ïa baroh kita ki hynñiew sien kaba U Jisu u la plie ïa ka snam. Ngan sa wan kyrkieh ïa kine hynñiew sien kumno kumno U Jisu u la plie ïa ka snam ka jong u. U la plie ïa ka snam ka jong u haba la ot sher ïa u ha ka temple. Ha ka jingshah ot sher ïa U Jisu u la plie ïa ka snam ba kordor ka jong u. U la plie ïa ka snam jong u haba u la duwai ha per Gethsemane. La mih ïa ka snam na ka shyllangmat mat jong u ryngkat bad ka set. La plie ïa ka snam haba la shah sympat ïa u ha ka ïing jong u Pilatus bad u Kaiaphas. Ba saw, u la plie ïa ka snam jong u haba la pynbong ban sñiaw shia ha ka khlieh jong u. Ba san, u la plie ïa ka snam jong u ha ka lynti diengphna ha kaba u la ïaid da kaba bah ïa ka diengphna sha u lum Kalbari, u la kyllon lai sien. Bad katba u la buh ïa ka diengphna ha ka kyrteng jong u, ka place nam na ka kyrteng jong u. Ba Hynriew u la plie ïa ka snam haba la pynsnarphna ïa u halor ka diengphna, haba ki la dung prek ha ka kti, ha ka kjat, u la plie ïa ka snam. Ba Hynñiew u la plie ïa ka snam bad ka um, haba u shipai u la dung da u sum ïa ka krung jong u, u la plie ïa ka snam na ka bynta jong ngi. Kumba ki lyngdoh jutang barim ha ka Leviticus ki synreit hynñiew sien ïa ka snam jong u Jisu, u Jisu u la synreit hynñiew sien ïa ka snam jong u na ka bynta ban pynim ïa ka pyrthei. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ko hynmen ko para, kane ka long ka jingkordor jong ka snam jong u Jisu. Haba u Jisu u la pynim ïa ka snam hynñiew sien na ka bynta jong ngi, u la pynim ïa ngi hynñiew tylli ki rukom ïa ngi. U la pynim ïa ngi hynñiew tylli ki rukom da ka snam jong u. Ngan kren ïa kine hynñiew tylli ki rukom, ngan ym batai da kawei pat ka por, ngan sa batai bniah mynta ba pynduh sngewthuh ha ka katno kaba kordor ïa ka snam jong u Khrist. Ngan ong u Jisu lyngba ka snam jong u u la pyllait ïa ngi na ka kti jong u bymman. U la thied ïa ngi baroh da ka dor kaba rem. U bymman um don bor shuh namar ka snam ba kordor jong u Khrist. Ba ar, u Jisu u la pynim ïa ngi na ka pop. U Ïoannis Baptis ha ka shithi ba nyngkong 1:7 u ong, U Trai U Blei u la pynkhuid ïa ngi na ka pop jong ngi baroh da ka snam ba kordor jong u. To Ïoannis Bakhuid da ka shithi ba nyngkong 1:7 u pynkynmaw ïa ngi da ka snam ngi la ïoh jingmap. Ka jingthmu jong ka jingwan jong u Jisu ha kane ka pyrthei ruh ka long ban map ïa ki pop jong ngi. Ba lai ka long u Jisu u la pynman hok ïa ngi da ka snam. Ha ka shithi jong u Paulus Bakhuid sha ki Rom kaba 5:9 ngi pule ïa kane ka jinghikai. U Blei u la pynman hok ïa ngi. U Blei u la ïalam ïa ngi sha ka jingjop, na ka jingdom, na ka jingbitar jong U Blei ngi la lait luid. 9, 5:9. Mynta lei lei ba u la pynman hok ïa ngi da la ka snam la jong. Ka nang kam thikna ba un sa pyllait ïa ngi na ka jingbitar U Blei. Lyngba ka snam u Jisu u la pyllait ïa ngi na ka jingbitar U Blei, u la pynman hok ïa ngi. U Blei u la justify ïa ngi ban long ki khun jong U Blei. Nangta kaba saw, U Blei u Jisu u la pynkyrpang ïa ngi da ka snam jong u. Pynkyrpang ïa ngi na ki paid baroh. Pynkyrpang ïa ngi ban long kiba khuid. Te na kata ka daw U Blei, u Jisu u la pyllait luid pura ïa ngi na baroh ki jingtim jong ka pop, nangta u la pynkamti halor jong ngi ïa ki kam khuid. Kata ka mut nga kum lyngdoh, phi baroh kum ki paidbah, phi don halor jong phi ïa kane ka kamram ban ym shim mynta ïa ka kam khuid. Kam khuid namar ka snam jong u Jisu Khrist ka la pynkyrpang ïa ngi ban long kiba khuid. Te ngi dei ban im khuid haba ngi ïeit ïa ka snam, haba ngi duwai lyngba ka snam, ngi dang ïoh shuh shuh ïa kane ka dor, ïa kane ka bor jong ka snam ba kordor jong u Khrist. Nangta ba san, U Trai U Blei u la pynïoh ha ngi ïa ka jingim. Ngi pule ha ka Leviticus kaba 17:11, phim dei ban die ïa ka snam, namar ka snam ka long ka don jingim. Te barabor ka la hikai ïa ki paid Israel ba kim dei ban die na ka snam, kim dei ban bam ïa ka snam. 17, Leviticus 17, kaba 11. Naba ka jingim jong ka doh ka shong ha ka snam. Bad nga la ai ïa ka ba phin pynbeit ïa ka riti jingpynïasuk na ka bynta ka mynsiem jong phi ha ka duwan. Dei ka snam kaba siew kumno ba ka don jingim. Ka snam ka don ka jingim, ka snam ka dang ai jingim ïa ngi. Ka snam jong U Jisu Khrist ka dang ai jingim. Te ngi dei ban sngewthuh, balei U Blei u la shah ïa u khun ban shah shitom, ban shah ïap, ban plie snam, ban ai jingim ïa ngi. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Haleluya. Ba hynriew ko hynmen ko para ka long, ka snam jong U Jisu Khrist ka ïasaid na ka bynta jong ngi ha khmat U Blei. Ka snam jong U Jisu Khrist ka ïasaid na ka bynta ki khyllung, na ka bynta ki khynnah, na ka bynta ki khun samla, na ka bynta ki longkmie longkpa ha khmat U Blei. Ka snam jong u Abel ka long ka snam jong u briew ba lui lui. Ka snam jong U Jisu Khrist ka long ka snam jong U Blei ba lui lui. Ka snam jong U Jisu Khrist ka la plie bad ka la hap ha khyndew. Ka snam jong u Abel ruh la hap ha ka khyndew. Ka snam jong u Abel ka la pyrta na ka bynta ka jingpynhiar kput. Ka snam jong U Jisu Khrist ka la pyrta na ka bynta ka jingmap ïa ki pop, jingpynim jong ki pyrthei. Ka snam jong u Abel ka pyrta na ka bynta ban pynhiar kput. Ka snam jong U Jisu Khrist ka la pyrta na ka bynta ban pynïasuk, na ka bynta ban pynïatylli, na ka bynta ban pynim. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ko hynmen ko para, haba long kumne ngi sngewthuh haduh katno kaba kordor ïa ka snam jong U Khrist ha ka jingim jong ngi. Phin ym dei ban klet ban duwai lyngba ka snam ba kordor jong U Khrist. Phin ym dei ban khein sting ïa ka snam ba kordor jong U Khrist. Ka diengphna bad ka snam ka long kaba kordor. U Paulus bakhuid haba u ïalap u la ong, ngan ym ïalap, lait noh ïa ka diengphna bad ka snam jong U Khrist. U la ïalap shaphang ka diengphna jong U Khrist. Dei ka diengphna ka long ka dak ka shin jong ka jingpynim. Baroh ki jingduwai jong ngi ka dei ban khring ïa ngi sha ka diengphna bakhuid, sha ka snam jong U Khrist. Ka snam jong U Khrist ka long kaba kongsan. Lada ka jutang barim ka kdew ïa ngi, ka snam ka long kaba kongsan. Ka jutang bathymmai ka tyrwa ha ngi ïa ka snam ban ong shim bad ba dih, shim bad ba dih, ba pynduh im. Na kata ka daw, ha ka Gospel jong u Ïoannis kaba 6, 53 bad 54 ka ong, lada uno uno bym ïeh ka doh bad dih ïa ka snam, u don ka jingim bymjukut. Haduh katno kane ka snam jong U Khrist ka long kaba kordor, ka long kaba kongsan, ka long kaba pynim, ka long kaba pynkhoit, ka long kaba ïada ïa ngi. Lada ma nga bad ma phi ngi shim ïa kane ka snam bad synreit halor jong ngi lyngba ka jingduwai, ngin sa lait na ka pop. Don bun ki briew ki im ha ka jingsngewsih. Don bun ki briew ki im ha ka jingsngew rem hapoh jong ki namar ki pop kiba la leh mynshuwa. Hynrei kynmaw ko hynmen ko para, phi baroh phi ïoh jingpynim lyngba kane ka snam. Ko hynmen ko para, ngan ym kren slem. Sa kawei pat ka por ngan sa nang batai, ynda lait luid na ka lockdown. Hynrei nga la kdew ïa phi mynta ïa ka jingkongsan jong ka snam jong U Khrist. Ban ai kane ka convention ka nang ïarap ïa phi baroh ban pynkhuid ïa ka jingim jong phi. Pynkyntang sa shisien. Pynkyntang ïa lade ban long kiba khuid. Pan ïa ka jingïada, pan ïa ka bor, pynim ïa ka jingim jong phi da ka snam. U Jisu u synreit ïa ka pyrthei baroh kawei da ka snam jong u. U la synreit ïa kiba la im shuwa ïa ngi, ba dang im mynta, u ban sa im ha ka lawei ruh da ka snam jong u. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. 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 Ko hynmen ko para, wanrah ïa baroh ki jingthmu jong phi ha kane ka khyllipmat. Mynta ngin ïai bteng ïa ka jingmane sakramen ban duwai pynkhoit ïa phi. Kumba phi shait shim bynta man u bnai, phi shait duwai na ka bynta ka jingduwai pynkhoit pynkhiah. Don kiba hapdeng jong phi kiba pang kiba shitom. U Trai un sa kyrkhu ïa phi, un pynkhoit ïa phi da ka snam ba kordor ka jong u. Duwai naduh ka dohnud ka mynsiem jong phi. U Trai un sa wan sha ka jingim jong phi, un sa synrei ïa ka snam jong u ha la jong phi, ha la ki ïing ki sem jong phi baroh kawei. U Trai un kyrkhu ïa phi. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa kine ki khun jong me. Kaba ngi nang pynkhreh na ka bynta ka jingmane sakramen ba pynkhoit pynkhiah. Nga nang ai bor ïa kine ki khun baroh kiba nang shim bynta ha kane ka Bible Convention. Ai bor ïa kiba peit na kane ka YouTube channel, ïa kane ka program, ïa kane ka jingduwai. Ki nang ïoh jingkoit jingkhiah ïa ka jingroi, ïa ka jingim mynsiem jong ki. Jisu. Ngin ïaroh bad ban pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid ka duwan bad ba long Blei. Ngin ïaroh bad ban pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid ka duwan ba long Blei. Ngin ïaroh bad ban pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen bakhuid ka duwan ba long Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, ngi don bad ha ka por kaba kyndang tam, ha ka por kaba kyrkhu tam, ha ka por kaba pynshlei tam, ha ka por ba leh kam phylla kaba khraw. Uno uno u briew, kano kano ka briew, kyrpad da ka jingngeit ha U Trai mynta, ha kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan, un dup ïoh ïa ka jingkyrkhu na u. Un ïoh ïa ka jingaiei. Un ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Ko hynmen ko para, ngeit naduh ka dohnud ïa kane. Namar U Jisu u la wan da ka snam kaba khuid kaba kordor na ka bynta jong ngi. Ïa une u kpu bali kaba phi ïohi, u long U Blei shisha, u long U Jisu shisha. U don ka jingim, u don ka shkor, u don ka jingsngew, u don ka dohnud, u don ka jingmut, ban sngewthuh, ban shemphang, ban ïohi, ban ïasnoh, bad ban pynkdang ïa phi. Ko hynmen ko para, ngeit ïa kane. Bad phi dang aiti ïa baroh ka jingeh jong phi. Ïa ka jingpang jong phi kam long ei ei ha khmat ka burom bad ka bor jong U Trai. Na ka bynta jong phi ïa ka jingpang ka long kaba sniew tam. Ka jingpang jong phi ka tlot tam ha ka jingim jong phi. Ïa ka jinglong jong ki ïing ki sem jong phi ka long kaba tlot tam, kaba jot tam ha ka jingim jong phi. Hynrei haba U Jisu u poi kam long ei ei. Phi don ha ka jingjot, U Trai un pynim ïa phi. Phi don ha ka jingpang, U Trai un pyllait lut ïa phi. Phi don ha ka jingsngewsih, un nang pynkdang ïa phi da ka jingkmen. Ko hynmen ko para, ïa ki problem jong phi baroh ki long kiba rit tam. Lehse phi sngew ka problem jong phi ka long kaba sniew tam. Phi sngew ka problem jong nga, ka jingpang jong nga, ïa ka jingeh jong nga ka long kaba sniew tam. Ym don mano mano ba lah ban pyllait ïa nga na kane ka jinglong. Ym don mano mano ba lah ban pynkoit ïa nga. Ym don mano mano ba lah ban pyllait lut ïa nga. Mano ba ong? Dei ma phi ba la sngew. Lada phi don ka jingngeit, lada phi don ka jingngeit, U Jisu un pynim ïa phi. To ngeit ko hynmen ko para. Ai ka jingngeit jong phi kan nang roi. Thep ka bor bad ka burom jong U Trai mynta. Kyntiew ïa ka jingeh jong phi, ïa ka jingpang jong phi, ïa ka jingmlien jong phi, ïa ka jingsngewsih jong phi sha ka burom jong U Trai. Jisu ba ïeit, kine ki khun jong me kiba shim bynta ha kane ka jingduwai pynkoit ïa ka jingmane sakramen, ki thrang naduh ka dohnud ban buh na pdeng jong ki kiba la buh jingkyrmen. Ban buh na pdeng jong ki, kim ngeit satia ba me lah ban pynkoit ïa ki. Mynta ka sngi men pynpaw ïa ka burom jong me ha kine ki khun kiba peit ïa me, kiba shim bynta ïa kane ka convention, ïa kane ka Bible convention, ïa kane ka jingmane sakramen ba pynkoit. Ai kin nang ïohmad ïa ka bor ba phylla jong me. Mynta ka sngi ai kin ïoh lad ban pynbna ha ki hynmen ki para. Haba nga la shim bynta ïa ka jingmane sakramen ba pynkoit, nga la lait na ka jingpang. Ai kin nang ïathuh kylleng kylleng. Ai kin nang pynpyrshang ha ki hynmen ki para jong ki. Ai ba kin long ki sakhi na ka bynta ka snam jong me. Pynlong ïa baroh ko Jisu ba kin long ki sakhi mynta. Ko hynmen ko para, da ka jingkmen, namar U Jisu u long ka bor. Namar U Jisu u long ka jingaiei. U Jisu u long nongpynlait lut. Duwai, duwai ïaroh, pyndon burom ïa u naduh ka dohnud, da ka jingkyrmen, da ka jingkmen, da ka jingïeit. U Jisu un sa shim beit pura ïa phi, ïa ka jingeh jong phi. Ïaroh, pyndon burom ïa U Trai ha kane ka khyllipmat. Ïaroh ïa u namar u dei jong phi. Ïaroh ïa u, u dei Kynrad jong phi. Pynkraw ïa u ba u dei u rieh U Blei jong phi, uba don lut ka bor halor jong phi, halor baroh ka jingtlot, halor baroh ka jingduna. Ïaroh, pynban burom ïa u ko hynmen ko para mynta. Ha ka jaka ba phi don, lada phi sngew u bit pynïeng, ïeng ryngkat bad ki kut ha khmat ka screen jong ka mobile phone. Phi lah ban buh ïa kine ki khynnah kiba rwai pynban burom ïa U Trai. Lada phi sngew laitluid ban thapti, thapti bad rwai da kaba klet ïa lut ïa lade, namar phi don bad U Trai U Blei jong phi. Alleluia, alleluia, amen. Alleluia, alleluia, amen. Alleluia, alleluia, amen. Alleluia, alleluia, amen. Ïaroh ïa U Kpa. Ïaroh ïa U Kpa, ïaroh ïa U Kpa, amen. Ïaroh ïa U Kpa, ïaroh ïa U Kpa, amen. Ïaroh Jisu, ïaroh Jisu, ïaroh Jisu, amen. Ïaroh Jisu, ïaroh Jisu, amen. Ïaroh Mynsiem, ïaroh Mynsiem, ïaroh Mynsiem, amen. Ïaroh Mynsiem, ïaroh Mynsiem, amen. Alleluia. Alleluia, alleluia, amen. Alleluia, alleluia, amen. Alleluia, alleluia, amen. Alleluia, alleluia, amen. Ai nguh ïa U Kpa, ai nguh ïa U Kpa, amen. Ai nguh ïa U Kpa, ai nguh ïa U Kpa, amen. Ai nguh Jisu, ai nguh Jisu, ai nguh Jisu, amen. Ai nguh Jisu, ai nguh Jisu, amen. Ai nguh Mynsiem, ai nguh Mynsiem, amen. Ai nguh Mynsiem, ai nguh Mynsiem, amen. Alleluia. Alleluia, alleluia, amen. Alleluia, alleluia, amen. Alleluia, alleluia, amen. Alleluia, alleluia, amen. Abba ko Kpa, Abba ko Kpa, Abba ko Kpa, amen. Abba ko Kpa, Abba ko Kpa, amen. Ko Trai Jisu, ko Trai Jisu, amen. Ko Trai Jisu, ko Trai Jisu, amen. Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, amen. Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, amen. Alleluia, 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 amen. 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 Alleluia, alleluia. Haleluya. Pyndonkam ïa Trai, pyndonkam ïa Trai. Ka snam ba kordor jong me pyndonkam. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Ko hynmen ko para, U Jisu u la pynim ïa ngi da ka snam jong u. U la pyllait lut ïa ngi da ka snam jong u. U la ïada ïa ngi da ka snam jong u. U la pynkyntang ïa ngi da ka snam jong u. U la shon ïa ka jingshap halor jong ngi baroh. Ïa ka dak ka shin jong ka jingpynim halor jong ngi baroh da ka snam ba kordor ka jong u. U la shah ïap bad u la plie ïa ka snam ba ngin dup ïoh jingim, ka jingmap na ki pop. Katba phi shim bynta ïa kane ka jingmane sakramen, lehse phi sngew hapoh jong phi ïa ki pop jong phi. Phi sngew ba nga long bym biang, ba nga ngop ha bun jait ki pop. Nga la leh bun ki kam kiba sniew. Nga la ngop ha bun ki kam kiba pop jait. Jisu ïarap, duwai da ka jingngeit. Jisu ïarap mynta, ïarap ïa nga mynta, ïarap ïa nga mynta na kane ka pop. Nga long nongpop bapli. Nga donkam ïa ka jingpynkhuid da ka snam jong me. Jisu ba ïeit, pynkhuid ïa ngi, pynkhuid ïa ngi na baroh ka pop kaba ngi la leh. Da ka snam ba kordor jong me, pynkhuid ïa ngi ko Jisu. Me la plie ïa ka snam na ka bynta ban map ïa ngi, Jisu ba ïeit. Ha kane ka khyllipmat ko hynmen ko para, buh ïa ka kti jong phi ha ka shadem jong phi. Duwai ïa U Jisu ba un dup pynkhuid ïa phi da ka snam jong u na baroh ki pop kaba phi la leh. Ha kaba U Jisu u don ha kane ka sakramen bakhuid tam ha ka duwan, u nang shim pura ïa phi, u nang pynkdang ïa phi, u nang pynshlei ïa phi. Ko hynmen ko para, u nang pynkhuid. Kyrpad ïa U Jisu da ka snam, da ka snam jong u nang pynkhuid ïa phi. Pynkhuid ïa ngi Trai, pynkhuid ïa ngi. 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 Da ka bor jong ka snam jong me. Pynkhuid ïa ngi Trai, pynkhuid ïa ngi. Da ka bor jong ka snam jong me. Pynkhuid ïa ngi Trai, pynkhuid ïa ngi. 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 Da ka bor jong ka jingmong jong me. Pynkhuid ïa ngi Trai, pynkhuid ïa ngi. Da ka bor jong ka jingmong jong me. Pynkhuid ïa ngi Trai, pynkhuid ïa ngi. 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 Da ka bor jong ka Mynsiem jong me. Pynkhuid ïa ngi Trai, pynkhuid ïa ngi. Da ka bor jong ka Mynsiem jong me. Pynkhuid ïa ngi Trai, pynkhuid ïa ngi. Pynkhuid ïa ngi Trai, pynkhuid ïa ngi. ïalam ïa ka jingkyrkhu jong me. Ha ka nam ïalam ïa ka jingkyrkhu jong me. Ko Trai Jisu, shakri pura mynta. Shakri pura mynta. Ai bor ïa ki mynta. Pynkai pynkiah ïa ki baroh ko Trai. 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 Ai bor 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 ïa ka met ka phad jong me ko Trai. Ai bor ïa ka jingmut jingmyrkhat jong me ko Trai. Ai bor ïa ka jingkyrkhu jong me ko Trai. Ai bor ïa ka kum ka kum jong me ko Trai. Nga kane ka sakramen myntoi samar ka duwan, nga nang kynduh pura ïa kine ki khun. Nga nang kynduh pura ïa baroh ka jingnang jong ki. Nga nang kynduh pura ïa baroh ka jingangnud jong ki. Ai bor ko Trai. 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 Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Ko hynmen ko para, U Jisu u la pynkhuid ïa phi. U Jisu u la pynkyndang ïa phi da ka snam ka jong u. U Jisu u la pynshlei ïa phi da ka snam ka jong u. U Jisu un pynkoit pynkhiah ïa phi da ka snam ka jong u. Nga aiti lut ïa baroh ka jingangnud ka jong phi mynta. Don na pdeng jong phi kiba pang kiba shitom. Don na pdeng jong phi ba phah ki jingtlot kiba har rukom. Don kiba ïam sngewsih ban laitluid na ka jingmlien basniew. Don ki longïing longsem kiba dang duwai khlem sangeh ba kan don ka jingkylla ha ki ïing ki sem. Don ki longkmie ba ïam duwai ban ïoh jingkylla ïa u kpa jong ki ïing ki sem ba un wan phai sha ïing. Don ki longkpa ba ïam sngewsih ba ka kmie kan kam burom ïa u, kam ïeit ïa u. Don ki khun kiba duwai na ka bynta ka jingsuk ka jingsaiñ ïa ka jingïatylli ha ki ïing ki sem. Don ki briew kiba thiah ha ka jingthiah pang da kaba shaniah ïa ka jingisynei jong U Blei ban dup ïoh jingkoit jingkhiah. Don ki ri, don ki pyrthei, don ki jylla ba duwai ban dup lait na ka COVID-19. Don ki khynnah skul bad ki khynnah college ba dang duwai ba kin dup plie kloi noh na ka lockdown, ba kin dup ïai bteng ïa ka pule ka puthi jong ki. Ki lynga mynsiem shaphang ka lawei jong ki kan jia aïu une u snem, katto nga lah ban pyndep ïa ka pule ka puthi, katto ngan ïoh kam ki jam. Don ki khun samla ba angnud ban sdang ïa ka ïing ka sem kaba thymmai. Don kiba khuslai, ai U Trai un nang pynkoit pynkhiah ïa phi na baroh ka jingeh jong phi ko hynmen ko para. Ai U Trai un nang pynkoit pynkhiah ïa phi na ka met ka phad jong phi. Ai U Trai un nang pyntngen ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi. Ai U Trai un nang pyntngen ha ka lawei jong phi. Ai U Trai un nang pynïoh ïa ki partner kiba biang na ka bynta jong phi. Phi ki khun samla, wat haba phi ïaw rta ruh, phin pat ïoh ïa ki paralok kaba biang. Ai U Trai un nang pynbiang ïa phi mynta. Phi ki longkmie longkpa ba duwai, ba dang duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah ki khun ki kti ki jong phi. Aiti da ka jingngeit ïa baroh ka jingangnud ka jong phi. U Trai un shim pura ïa phi, un nang pynkdang ïa phi, un nang pynkoit pynkhiah ïa phi mynta. Ko Jisu ba ïeit, peit isynei ïa kine ki khun baroh. Dei bad isynei kine ki khun kiba ïam sngewsih ha khmat jong me, ki donkam ïa me ha ka jingkordit jong ki, ha ka jingkordit jong ka pop, na ka jingkordit jong ka jingpang jingshitom, na ka jingduk jong ki, na ka jingkyrduh jong ki, na ka jingpalat jong ki, ki ïeng ïa ka shyntur ha khmat jong me. Ko Trai, tang ïa ki, pynkoit ïa ki da ka bor jong me, pynkoit pyllait lut ïa ki ko Jisu, na baroh ka jingtlot kaba kine ki khun ki shem, da ka snam ba kordor jong me ko Jisu, me nang pynkoit ïa ki baroh, kner la ka kti jong me ko Jisu, halor jong ki iwei pa iwei, ki don kiba pang cancer, ki don kiba pang ïa ki snieh doh jong ki, ki don kiba pang ulcer, ki don kiba pang ha ki snier jong ki, ha ki khon snam jong ki, ha ki ryndang jong ki, ha ki khmat jong ki, ha ki shkor jong ki, ha ki tylli jong ki, ha ki kli jong ki, ha ki jabieng jong ki, ha ki shyieng jong ki, ha ki tied jong ki, ki don kiba pang BP, ki don kiba pang shini, ki don kiba pang bun jait ha ka met ka phad jong ki. Ko Trai, ktah ïa ki baroh, ki don kiba angnud na ka bynta ki kyllum kynam. Ko Trai, kyrkhu ïa ki, pynkoit ïa ki da ka bor jong me, da ka jingïeit jong me, pynkoit ko Trai da ka jingïeit jong me, pynkoit ïa ki da ka jingisynei jong me. Ha kane ka khyllipmat, ha kaba me theh ïa ka jingaiei ha kane ka Bible Convention, me nang kyrkhu ïa ki baroh. Ko Trai, ngi dang kynmaw ïa ki por ba me la kyrkhu bad pynkoit ïa ba bun kiba pang kiba shitom. Nang leh bha shuh shuh ko Jisu. Nang leh kam bylla ko Trai shuh shuh. Wat lada kim don ha khmat jong me, kumba don barabor, ki don ha la ki ïing ki sem, ki dang peit ïa me na ka YouTube. Ktah ïa ki ko Jisu, pynshlei ïa ki ko Jisu, katba ki ïeng ha khmat jong me lyngba ka screen jong ka mobile phone. Kyrkhu pynkoit ïa ki ko Trai. Duwai naduh ka dohnud. Ai Jisu nang wan sha phi mynta. Ai Jisu wan sha ka dohnud, ka khon snam jong phi. Ai Jisu wan sha ka shyieng jong phi. Ai Jisu wan sha ka building jong phi. Ai Jisu wan sha ka khosngi jong phi, ha ka sla ka jot jong phi, ha ka shyieng jong phi, ha ka tied jong phi. Ai Jisu wan sha ki shkor jong phi, ha ki khmat jong phi, ha ka jabieng jong phi, ha ka shyntur jong phi, ha ki pynïap jong phi, ha ka tylli jong phi, ha ka ryndang jong phi, ha ka spinal cord jong phi, ha ka building jong phi, ha ka syngkai jong phi, ha ki khrum jong phi, ha ki snier jong phi, ha ki ter jong phi, ha ka dohnud jong phi, ha ka khon snam jong phi, ha ka pyrkhat ka pyrdan jong phi, ha ka jingkylli ka sngewthuh jong phi, ha ka rit ka rim jong phi, ha ka business jong phi, ha ki kam ki jam jong phi, ha ki hospital jong phi, ha ka jingïap jong phi, ha ka ïing jong phi, ha ka jingduk jong phi, ha ka jingkyrduh jong phi, ha ka rit ka rim jong phi. U nang kyrkhu, u nang pynkoit mynta. Jisu, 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 pynbeit ïa. Jisu, pynkoit pynbeit ïa ki. Jisu, pyllait lut ïa ki. Jisu, leh kam bylla ha ka jingim jong ki iwei pa iwei mynta. Jisu, ai bor. Jisu, ai bor ïa ki iwei pa iwei mynta. Nang shim beit pura ïa ki. Sha U Jisu sha ka mobile screen kaba phi ïohi. Rai ka ktien jong phi sha U Jisu. Kyrpad ïa u. Kum ki khynnah kiba kyrpad ïa kaba ki spah, kaba ki donkam ïa u. Kyrpad, ko Trai, ko Trai. Nga long ba tlot. Nga long kaba duna. Nga long ba duk. Nga long ba dih. Nga long ba sap. Hynrei ngam pat shym pang ïa me. Ngam ngeit. Ngam ngeit. Ngam ngeit. Nang ktah ïa nga mynta. Ngam ngeit. Nang pynkoit ïa nga mynta. Jisu Khrist, pynkoit pynkiah. Pynkoit pynkiah ïa baroh ki khun kiba duwai ha khmat jong me lyngba kane ka Bible Convention. pynbiang ïa ki. Kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki innocent, ïa ki khun baroh kiba pang kiba shitom, kiba shon suin ha ki nang laitluid mynta. Ba ïa suin, ki nang peit na ka met ka phad, na ka jingmut jingpyrkhat jong ki. Ha ka jingdon ba laitluid mynta. Na ka jingpang ring ha ki nang laitluid mynta. Na ka jingpyrkhat ka kti ka kjat ha ki nang laitluid mynta. Pynkhlaiñ ïa ka kti ka kjat jong ki ko Trai. Kiba nang pynkhlaiñ ha ki nang sdang pynkhlaiñ mynta. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Ko hynmen ko para, ngi skhem ba U Jisu u la ktah ïa phi. Baroh ka jingthmu kaba phi shait buh ha man la ki Bible Convention, buh ha khmat U Jisu. Un sa pynkdang ïa phi, un sa pynkoit pynkhiah ïa phi, ba phin dup roi ha ka jingim mynsiem, ba phin dup long kaba ïeng skhem ha ka jingngeit, ka jingïeit bad ka jingshakri U Trai. Ai U Trai un nang pynkdang ïa phi baroh da ka jingaiei mynta. Ngi skhem U Jisu u la ktah ïa phi, u la pynkoit ïa phi. Sngewnguh naduh ka dohnud, khublei shibun ko Jisu ba me la ktah ïa nga. Khublei shibun ko Jisu ba me la pynkoit ïa nga. Khublei shibun ko Jisu me la pynim biang ïa nga. Khublei shibun ko Jisu me ïada ïa nga da ka snam ba kyrhon ka jong me. Ko hynmen ko para, da ka jingriewblei, da ka jingïeit, to ngin nang don ko siew ha khmat U Trai, nang da duwai ba un dup kyrkhu kyrdoh ïa phi, ïa kaba phi pan baroh ka long kaba seisoh ha ka jingim ka jong phi. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long haba nyngkong, kumjuh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Ko ruh bakhuid tam U Jisu. To isynei ïa ngi. Ko Francis de Sales bakhuid. To duwai na ka bynta jong ngi. Ko Maria ba kmie jong U Jingsngewlem. To duwai na ka bynta jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.